Pedang subhai pi baro ki barlok ki ba pek bet ki ba sngap ya gani ka khubor ha gani ka por ngadon ya ka khubor ka ba im bat ka ba don bor ban ya samat pi na gani ka ktien ka ba khoi ka jong play kum tang a khot subhai pi ba pin sngoba ban pelaj ka por ka ba kodor ka jong pi ya ka ban sngap ya gani ka khubor hado ban da kot jong ka khnang ba pin yo ya ki jing ka khu ka khubor ka bangadon ban ya sambat pia gani ka por ya ka bangala ai kerteng ubaya ya lambat pi ubaya ya lambat pi haswab ngin jam sha khama tung ni phai sho blai ha ka jing duai kok pa jing ba habaneng ya ngu emi ko try na ka banta gani ka tien ka chong mi ka ba mela ai hangi haswab ngin ya puli ya ka ngadwai ba men don ringkat bat ni men ya lam yang i dau men sim ba khoi but come tam go try bagani ka khubor ka jongmi kan ya rap yang i ha ka bangin bentama ya ki ching em ka jongi don ringkat lambat nga to kren shagi priu ki jongmi go try ling ba jonga map ki pop ki bangi pen sngo si yami ha ka gateng ka jong chi sunga dwai amen ubayat lambat pi kani ka kentien kamlong ka ba thamai kam tam hagi babun kis kena samla wat hagi long kpa ki long kemi ngicu keli gani ke cingkeli batno phiyaya hoi ngicu snow gani ke cingkeli haga por ba ngadang samla ki paralok samla ki jonga ki cukeli gani ke cingkeli batno phiyaya lani batno utayu briu lani katai ka briu kayaya ngis ngau sngan ban yai lenti habadon ki parlok ki bayai ringkat bat ni lesi ka lenti kala ban long ka lenti ka bacngai kala ban long ka lenti ka ba khoru khoram kala ban long ka lenti ka ba klau ka ba biha ban yai da ka kejap hanrai habat ni tep badon ki bayai ringkat bat ni ngis ngau sngan ngis ngau tenat ngim don ye ka jing syap tie kala don ka jing dia ha ka jing em ka jonga ha ka por ka bangadang kena ngadang late school long ba ha ka wei ka sngi ngala yo shuti bar andala pen pena bakan don ka shuti ngala kot chingmot bangan late sheshnok bar ha ka tu ka por ban late sheshnong jonga ngahap an shong da ka boss ka ba shimpor ka ba an lai kanta nanta shu andala hiar na ka boss ru ngahap an ya saraka kechat kumba lai hadu sau kanta di haga ka sngi ngalapoi haga wei ka yo haga snong sapai ka balu cutep ya kata ka yo kum ka yo pengkat bat andang ngalapoi hanta haga por lai baji janmet ngalahiar haga ta ka yo bat andalahiar hanta hayo ngala rung syapok ka yo ban lek wat iki priu ki bana ka snong ka jonga ki banga perkhat ba nganla ban ya ringkat bat ki hado bangan na poi shnong hanrei ka ba phalla kai ka ba cha hang ta ka long ba andang ala pek ngam sham watang weiru ubriu na ka shnong ka jonga tikumta daga jing bomban se ngala kot jing mot la daga jakat ka ba cha ngan ya marwe kumta ngala sedang ban ya marwe shikanta arkanta ngala ya pat ka ei ka bacha ka chingya lenti ka chong akala don ka ching shap tieng ha ka man sem ka chong namar nga ha pan ya lam ka lenti kla pat kum ta bon sin nga ya thoi pi ki parlok ngala chu phai sha dien ban pek ba yo lesi don manore manona dien chonga kila ban long umen sho no kila ban long ki riu sneu ki mangi ong namar balai bangadon ka ching shap tieng bangadon ka ching shap tieng ban ya marwe hanrei ha ka por ka di ka khupor ka banga kwa ban ya sambat pi ko ki parlok be ie jonga ya ka banga la pen shong nong rem ha ka tien ka jong blai phila ban ya phai bat nga na isaya ka nong ka sau pholai ka khat ka ben ning kong hado ka balai nge ne pole ki kentien ki ba ong kum ni hanrei kum ni u ong utrai ubala thau yami ko jacob bat uta bala thau dur yami ko israel wat shap ting namar ngala siuspa yami ngala khat yami daga kerteng melong ujonga haba me leng ba ya ki ngangan long lembat mi
bat lengba ki wa ken am telap yami haba me ya lengba ka ding men am ing lem ni ka thalik ding kan am jlea yami kini gelong ki kentian ki bas tenat bau bleu ai ka cingkular hau Jacob bau bleu ai ka cingkular ha ki khon Israel bat kani gelong ka chu ka cingkular na ka benta jong pi bat jong a ki ba em ha ki sngi bat ki por ki ba khat do naga ni khat nga kwa ban wan ra tang ar talikimat ban ya sambat pi ha ni ka por ngio i han ni ublei ukular yo Jacob ong ngan ya lembat me lengba ki kata ka ni ka cingkular ka ban ning kong ka jong ublei nang ta ka cingkular ka ba ar ba ublei ula kular han ni ong ngan ya lembat me lengba ka ding kiriu teman dan kiriu rang ba ki kemi ki kpa ki chongi ki chu snang yangi ki chu hikai yangi bang ngem dei ban ya le kai bat ka lani bat ka ding namar ngitep ba ka ka ding kilong ki ba ma hadu kata ki bala ban pen sniu ki bala ban pen chat ya ki ching em ke chong pi bat chonga hanoi ke ei ka bangan ya sambat pi ha ka por kam dei ba pen sngo tho ba kla pen ong blai ong un ya lambat ngi lang ba ka ti kum ta ngan lek ngklam da shep ti ngan lek ngan kam ya kanu ka ka wa hanoi kam dei kata ko ki parlok hanoi ke ei ka banga kwa banwara ya ka poin hang ni ka long shapang ki ha ka ching em pakan jaman sem ke jong pi shapang ka ding ka ba pi ha ban ya ha ka ching ya lenti ke jong pi kom ki bangai hau Jesus Christ ublai siam la kular yo Jacob siam la ong hau Jacob ba mem don kam ban ya kendo ya ki ching ba mem don kam ban ya lang ba ki lam nei ba mem don kam ban ya lang ba ka ding hanoi ublai wong hau Jacob lada mi ha ban ya lang ba ka lada mi ha ban ya lang ba ka ding ngangan don lambat mi ngangan ya lambat mi kata ga de ke cingkular ke jong ublai hatu ublai pendap ne em ya gane ke cingkular hatu ublai bat ne em ya gane ke cingkular ke jong phila ban ya phai ban ngana ki Exodus kolonong ga khat sao ga khat lai ban ga khat sao Exodus khat sao kolonong ga khat ga khat lai ban ga khat sao ini pulih na ke tien ke jong ublai hani ka ong ti Moses ula ong hau ta upai ba what shep tien to sange to khmiru ya ga chingpen em ga jong trai ya ga ba sapen I happy ha ga ni ga sngi namar kita ki Egypt ki ba phila yo I ha ga ni ga sngi phen am yo isho ya ki lano ro ga khat ka ba khat sao na ba utrai on ya le na ga banta jong pi parlok kani ka por haga bagi khon Israel yaki ba Moses ulaya lamno yaki na ri Egypt ban let shaka ka ri kanan ka ri jong ka cingkular ka ba blai ula kular ban ai haki long bagi la poi ha ka khem khat harot jong ka duriau basau harot jong ka wa ka ba he ka ba yar hadu kata ka ba maki kinam la ban kam ya ka shiliang lemdau blai u yarap yaki nanta shu ka ai ka bang yo I hang ni ka long ba na syadien jongki lawan kinong Egypt kibalawan ban kam yaki kibalawan ban penyap yaki ban ki khon Israel kila syapti kong tau Moses la kerpa di kilo ong wat syaptien to sange batu khmiru ya ke jing pen em ke jong pi na ublai ke jing pen em ke jong pi bat jonga kalong tang na ublai hanoi ke jing kan tu kalong wat syaptien namar balai namar ba utrai unia le na ka banta jong pi pat ngiyo I bahan tu ublai ula hukum yo Moses ban ra yo ding do jong bat ngiyo I ba ublai ula penkat arliang ya ka duriau basau bat ublai ula ya ringkat bat dikon Israel leng ba ka duriau ka basau ublai pendap ya ka cingkular kumbalo kular hau Jacob uni ujo ublai ubayai ringkat pergi kon Israel lengba ga duriau basau ularu banyai ringkat bat pi bat ngat bat nga kani ka kamba ka ba ublai ulale kani ka cingkular ka ba ublai ula kular
Kam syam kot tang haki kon Israel. Kam syam kot tang hau Jacob. Handai ngai ngo yo blai bagani ke jo ke cingkular. Lepen dapru haki cing em ke jong pi bat jonga. Ngadon ya ke ban pensisha ya kata. Ya ke ai ke balacia haus nam arhajar khat ar. Badai haus nam arhajar khat ar. Hakaba uwei naki hemman jonga. Ula sya ketnap haki lekno alfa. Long bala rano ya syapo asam. Bat kala set ya hagawai ke yem. Nado ke jamit. Hado ndala lamit la senya. Rengan ya thoi pi ko ki paro la bai chunga. Une hemman chunga la phone yang hagata ke sniu ong. Duai na ke benta jonga wang. Ngam jule kanu ke kam sniu. Ngam ju to ngam ju pen ngosi iki parlok hanoi ke cikeli ke bawan hau ni hemmen jong ha ke por ka long balai bau belai sya bakat ni kan jia yang nengala kan tu ya unga om duai bau belai un le iki kamba petep ne am ha ke sni ula sedang benduai pat ula duai syau belai ula ong atrai to men pa men sngop ha ban pa ya slap Sobhaban pa ayo slap, sobhaban pa ayo kal air. Kenang begini ki brio, kenang begini ki leno. Ken yo thia no. Pat kum tau blai ula yo snow yo jing duai ke jing ulo. Haga por kum bakhat wei ba je man met. U blai ula sedang ban pa ayo kal air. Pat ula sedang ro ban penhap yo slap. Pat ula yo tho yang ye ke jing yo tho kana. Long baladon arngot kita. Kiriu klau, kileno, kibala ap ya syapo yeng. Bat kita kibabun kibadon syabar. Don na pedeng cungki kibayot ya, don kibampat yot ya. Hendai hagat agak kalemat. Kat bakal kala sedang ban pe baru slap ubacur ulah ap. Uni hemman jonga. Hagat agak yeng ladon ka wei ka tliu, ka cingkang yet ibarat. Bat ulah sedang ban kiu hangta. Ba onda ulah sedang ban kiu hangta. Kaya ke bacaan dalam poi hasiteng ula komyo yo wei uding sie la sawat lam pat wei na kita kile no ba ap syabar markum tah ula ba ya to slide ke jongu andai ke baca andola ba yo i ba kita ki parlok jongu baro armut kile yo thia udang perkhat ba ni man jongaru yo thia dei hakata ke kalimat man jongau don hajrong pat markum tahi ula kenti na kata jingkang yet bat ula mare gala lenti ke pengai ko ki palok bani tu epi ke jingkai bana syaka weipat ke jelah bau hak banwan pai sila snong haga por siteng senia ula mare nang ta pring uslap pring kel air ke bacur ndai nang ta susu ke ke bacia wa ban kap ya ka wa ka bahe ka wa kupli ke dei haga por liur baka wa kupli ke bahe bat ke ba isyar kai hadu kata-kata bat uni uhman jongau ya tho yang ye ke jing tho kana wang ba ngam snow tho kumno ngala ya leng ba ya ka wa kupli ngaso ko mga shuya leng ba jongka kani ka chu ka experience ka ki khone Israel hoy u blai pen kat ya ka duriau ka basau hanrei uni u haman jonga u ya leng ba ka wa kupli u blai ku la ro ang la ba ya leng ba ki ngangan ya ringkat pat me Baru David utho ha kasam ke ba arpolai ke nong dekat ke basau ang shisha lang ayat lang ba katem ke sengeu ke cingya nganam syap ding ye ke basniu namar medon ringkat patnya kata galong ke cingkular kata ke jo ke cingkular na ke benta jong pi bat jonga baru job wang au job ke nong ke ba arpolai ke dekat ke basipau wang han rei u itho ya ke lenti jonga u ya ke banga ayat u itho ya ke lenti ke ba pi ya ke parla Blai itu, uyai ringkat bat pi, blai uyai ringkat bat pi. Hoi kicing jenjar kicing ubahok kelang sibon angut dapat. Hendak utrai upelat yaki naga taga kicing jenjar. Upol olat hok syaki bangai kibadan hakorin. Syapang kicing tenjuk kiba u yakando. Syapang kicing kiba u hak panyat lang pa. Pelaban puli kenena ka siti kicing absol pol sikinong korin. Ka siti kiba ar. Syakinong korin kal nong kabasau kerkat kabapra du kabakandai. Haki ke baro latan penjenjar sat yang ang upon. Henry om syam la penshipa yang i. Latak bayong Henry om syam la om hado banda kutla. La ibeng yang i Henry om syam la ino yang i. La pen telan
kram yangi Henry Omsham lepenjot yangi ya snow na ko kipalong kini kita kicing kita katokat ni kita pol uya sambat ni kumnu ula syaik kita kicing jejar uang lepen jejar sat Henry Omsham lepen sipa lepen bayong Henry Omsham om hadu pada kot lap lebek ben Henry Omsham la ino yangi lepen kelon kram Henry Omsham lepen jot yangi kicing jejar kicing ki apostol Paul kila poi hadu utau put hada kicing pek brio kicing ki bek yoi ba om dan mano balak penyarap yaki ba om dan syu mano balak ban pelajam yaki Henry ublay ubakrawor ubaki kingai baki ki syakri ulaban pelaj yaki Deuteronomy kelnong kebalai gerkat bekat kelnong kebalai pawai gerkat ke ban rio ke ong tolong pi ki baklain bat ki baslur wat sngo knyo lemne wat syapting yaki namar utrai ublay jong me mauhi unlej rengkat bat me uram eno ayame lemne kentat no ayame oh kekular ke sngo tenat ublay ubame me syakri unlej rengkat bat me unyat rengkat bat me bat pi bat ngah bat unom eno ya pi bat yang aku ki parlok be ye jonga nang ta sekamat ke baar ke bang yoi nau isia kalong ke besau pulai bau blai ula kular uang haba mi ya leng baka ding menam ing isia sa pulai ar haba mi ya leng baka ding menam ing balai namar ngan ya ringkat bat mi pat om tang kata susu ke tin ke jong blai ke orang tu ba lemne kata lemne ki thelik din ken om jelia ya me Hagan ni kod, hagan ni kod. Kepen yang ni sepang kecing kebakum ke Kristan ke hak banyak lembah. Kebalong lembah keding kebas syukai. Keding hagan kecing kejong pi baconga. Keding jong kecing jong kecing jenjang. Keding jong kecing syah syitong. Hanrai la pendabro yang ni kod literally. Hagan kecing kejong ki bro kejong belai ke bangilaban Syam. Hagan testament ke berim. Hatu pila jiyo ina yang yaki beriyo ke bayat haga ding. Ngidon yaki beriyo ke jong belai ke bayat kai haga ding. Kita gidai ki laingut ki Hebrew ki Parlok ki jong Daniel u Shadrach u Meshach baru Abednego. Ki bayat kai haga ding lembar u belai. Duk ni pulih no Daniel kelonong ke balai ke khot ke ba arposan. Bar arponyo ngin sim tang gini ke khot. Ulayat ho balong hakami ngalayo snow. Hakami ngalayo ya sangut ki brio ki balai lord kita yak kai hapreng gading bat kem da mensau ruem manu bayo utsiem ne Nebukadnezar loong ngalayo baladan sangut ki brio ki baya yak kai hapreng gading bat kini ki sangut ki brio kem syam la mensau ruem take link score ki deputy kinong sensar bat ki rusai ki jong usiam haba kilaya wanlang kilaya yoi kini ki brio kilaya yoi kini ki brio baka dingkam syamla don bor am halor jongki lemne unyu khle jongki lemne kim syamla kala ki jan ki jongki lemne kim syamla iu ki jan ki jongki haga taga ding balai namar bau jisu uya lambat ki namar bau blai uya lambat ki bat kum tang yo baka jingmi nagani ka jing yaine ka jong Shadrach Meshach baru Abednego ban ya lambaru Jesus Christ lah pedang keting lah pedang kicing lah pedang kicing jenjar kalau don kicing pecah ka bakrau ya ki dausiem pada ki brio ki jong ke Babylon lada pemani ya ka dor blai an berat ya pi syek de pung keting han reng yo baki ni ki laingot ki lai yang skam naga benta jong blai kum tangi haga khadu kum no usiem Nebukadnezar wong haga khat ka ba apu kandai wong namar om danda wei pat ublai ubala ban pelaj haga ne rukam parlok be jonga om danda wei pat ublai ubala ban pelaj ya pi badanga haga ne rukam kum bala pelaj yo yakini ki laingot ki samlah hebru ki baya yai lengkap ban pelaj parlok udi uju ublai ubaya lambat Jacob
Une ujo belai bayat lambat ushedrak umeshak bat Abednego ukwaro ban yayat lambat pi bat nga ularo ban pelaj ya pi bat yang nga naga naga ding naga jingkali kalong bat no pi yayat hang no hau ei pi shania hatu pi shania ake jingdon jingam jong hatu pi shania ake spa ake pau ke jong hatu pi shania ake jingnang jing start ke jong pi Yung iba kini ki laingot ki samla kila shania teli hau belai Jisu syai yan tang bat pi tang haga por ka bat pi soba kwa ban ya lam bat pi ki por baru ulayat shaga ding knaga baru Jisu Christ syam la ya tang marwai ko ki para ba ye chonga Kading penaga bau Jisu la ba sa ulom Kalvari kam dai kading penaga chong hanrai kading penaga chong pi ba chong ha bau Jisu ya sa ulom Kalvari ya lam ba pi ba ya lam ba bat ba o ba bon ha ka chingmot ka ching perkhat ka chong Jisu Christ u itho u yo I ya ka wei pa ka wei ka pap ka chong pi ka ba u okay ba tao chu Jisu Christ bayat lambat pi padanya bat ba ai ki pap ki jom shalom Kalvari kwa aru bayat lambat pi padanya bat lagasi hatu pi shania outrai hatu pi kwa bayat lambat bertin ke jom blai ka to shania outrai namar outrai Jehovah dan mau siang babam chukot nakhat ya pi babin shania outrai isya apun rikol nong dekat pelai bat kasawa men bat haga jing suk pacanai yau ba penne la ka jing mot hami naba ushania hami parlok be ye jonga nga khat ya pi ali ngine ya lang baru Jesus Christ ngin bat ya ka kati ga jong ngin am pelat ya ka ngine ya ben ka ba lengba ki jing ke ba chu lengba ka ding gua pi ha ban ya ka jing ga jong Jesus nya ra pi jam bapela kam sesiang jong ke jordan adu bapina boy syaka ka ri jong ke cingkulang ke ba ublai ulakula ban ai happy badanga ublai ke khu ye pi ko ki parlok ba gani ke khu bo ha gani ke por ba nga kentu ye pi ya badu Jesus Christ wat nam pelat yo wat nam ai kasiti ya pelat Badu Jesus Christ ndaya ya badu hadu bagot jong ke cing em ke jong pi hadu ba pen yo pediam yang tak bai nong jong ke cing em bam jegot amen